nam slam ra nam ju slam ra nga thai phi tip mo ya ka jin khmu jong te nga ju le ga ne ka kam ban ba nga tip ba hang no ki dan ki ba kham jan jar mo ki ba kham jan jar ki ba sem jan jar nga ju le kin ju le ban a jing ram bat mdai ra bang ayo nang no bang ayo skim mo bang ayo na sarkar na mdai ra dai na ga pala la jong hi ban ngai ngu yo play ba don ki ba don man sim ki ba jupet ikine ki video makiru ki ju no sniang kat ba ki yo kat ba ki ai te kata ru ngasim bat ngawan ra lang bat ngaju ai ta te bang ayo smo spang pi dang menen mo ko dang menen ngabana spang jong pi ni ko te menen hi ngala mut ban wan ngan le no yo hi yang kong em ap swa se le sai te komen ba yo wan man ta te si thu ing kong pi tre kum no em nghỉ chụp bala kan ba yo kan nong ki kon xong Xong. cái này hiệp tu con bà hệ nè con bà rít tu quê ta bala be tang pi mo te na du ba u khát nọ của ba tê bala bị tắc nó ngay snam ayo klat đó khát phẳng khát si phẳng tam ustom thế là em học bỏ hospital thì hạt độ sau cái này lại xe tu thay là chú chăm đi chặt cái này cái chính chọn rồi là chú bộ bệnh tại đây kia này con người đi áp lại chọn bỏ hospital ki skim ayu jong sarkar ki phim yo ra tam le ra ngen se pek ngen persang kan ngen sepenle persang at bala ban yarap ka ta ngi kar khu ko do e phi mo ma phin sat phin klan mar stang ma phi ba bala ba tre ta o belen ai phi kamet ba koj ba khya ka pendap penbiang kan ini kun kertang no thu kertang no Agartan Ri genti phi sembas kam nong spong oh lit ro dan wa chang to lit chang lit chang hi thu kertang tu katanya tu thu kertang simba biang tu phaddu ne ba lai tu ba ar phi ba nang pong mo kertang no iya tu ba ha jet eh katanya tan jet siapa lah jet tu sa ong jet mo te ngam dan sibon ni ai ngo yo play kong ru mo ila yarap play sibon kong ki te ngan duai lengkot ya phi mo ngan duai namar ba ngi ki bro hitam la lai e phi perthai kan la da klamo play hitang ngim la lai la da ngi ru spa kan no ru la da ngim don pat yo play ta ngim long e ra kan te bat la da ngi duk kan no ru la da ngi don pada yo play ngi biang ta ngi biang te kata ai ka banga ngasu thu manga kan hin doi ba play un kor khu phi un lam phi bat un ai phi ka met ba koj ba kya te kini ki kon phi ile school kira sekolah kan ta let ni ngap ha ngin doi ha doi ma ta ngatip ba ni dan ha ki jong ki nyam ngam kwa kali ra tang bang ngitip mo perthai ha ni perthai bang ni dan ki jong ki nyam tang ba ko we ngatip bang skri tang we blay don tang we te ngan doi mo ta ko pa jong i ba ba nai ni dan ha ke ne ke ying i kong tra ji su bi dang kat bat ni ki khon sawngon ji su ba khodor me i ka jing yat lenti ka jong i me i ka jing kandu ka jong i trai ji su bi ukpa jong ne ka ying ya ka ba me le ibet me le shim no shala de hi ni trai ngim la ban le bat ni pedang ya kata bat trai ji su ba khodor na ka ban tai kong i badang don bat i ni ki khon sawngon ni dwai kan ji su bi ya ka man ni snai ban don rangkat bat i men ai i ka met ka ba koj ka ba khya men kur khui i trai men pli ki lat ki lenti bin yo e ka kam ka jam ka ba biang ban pen bit pen biang ki ni khon ban pen dap hieng hasam kan ji su ba khodor ni shnya tang ha me bat ni tips kem ru trai na ba me don me trai ji su bi ni nam kerdu ru am kan ji su bi la ka yeng ka jot ka pe hin re trai ji su bi jam men sim ka jong ka sup bat ka kamen bat ni sngo thu ya ka jing don ka jong me
trai Yesus bakhodor senshar me kan ga yeng kor khu me trai ya lam me nang ne shakmat kan Yesus ya baro sangot gini ki kon men ai ki kemat bakot bakhia pan long ki tra ki khna ki batip sngi ki bako ngu ya ikme kan Yesus ya ban men kershan bor ya ikme kan Yesus ya bah padang gini ki jingkit ki bakhia be in nam kit marwe kan Yesus be in rebe in IT shana ublei ubathau ya baneng bat ya kando trai ngi wan hang ne trai Yesus ban ayas nok tilang bat ki hagane ke jingkit ke bakhia ke bakidon trai ngimdon shibun man ai hendre ke ai ke bangi ai kan Yesus ya ngangit skemen ker khu ya ka bakan long ka jingmen toy kan Yesus ini kong bat ya ke yeng ke jongki ker khu ya ki trai ke yang baro shimti yangi shimti ke ne ke singi ke bangsa haga kertemu Yesus ngi doai amen te ngan ai ke ne ke jing ai ke ne ke de ba ki ai ki baju pet ke ne ki video balang bagian ki video ke bangi pet ki don ki bro mah ke mong ki ngolem ki ai ki spa arspa san spa kat bagi ai ni pedang kata bat ni kerku berdo ki kini ki reshimet ru ki ba ai boleh kerku ya ki bat kamtam ublei un kerku ya pi ko te ngin dang ya kendu biang ba ngat ngas ngau thu ba ka kamdai ma ka bangi ai ba la bun de ngas thu e kata nomar ba ko mo ya phi bangi ngidang hap ban tre ban kata te da don ki ba ai ngi yo ban ai la dam don ngi hap ban ya ai kat ba don mo te tang bangi la yo ai ngi la kamen ba tang bangi la yo wan hang ni ru la kamen ba aku pat kapor dangi la khamyo ngen wan ai yang khambun gen kalong komta te phir wat du jing karmen ra wat khuslai ra shnya ho ble namar ko mo ong phi la don yo ble phi don dot na dong sedong mo te uble yung kor khui phi ni ko mo kan sngai mo me i tre marwe te phi di sat takat sama phi runat sama phi ta pinjar ba te hap kan sngai hap long kena tip sngi mo ko